Cisnei, wah cisnei kulit kuncet. Kapan yang kong ngin yo ya kajing keren nang ta ya barok iba ya dor kat lagan kajing mahagan jing yat jong kacong makawat nang ta nagaban ta Kadang siya keren kai bat i ba toiro ong ba ka intelligence jong fi ka ba khan balan ba mengi kum ki police ro impat yo ban kem adukat ni kamar mo fitip ha monogi nong de nong thiet nang no gi wan kilin ti bagian kata ngi haban ai jing roi maka jing tristom jong fi kum de ka ba kai na so thu ro ba nagi khamtam nagi senglong kme ba bon na fi filamat yakini ka jing sneo filayo i hayeng asem filayo i kumno ka jing jilai ka jing kerni jong ni ka jing de kia jing de kiat ka jing di te pim kwa bakan ni ka jing sneo bakan por sigi begi long yin pi kwa hi ba kano ka jing sneo bakan kut no kamde hi ka basok kumbo ong i president mo ne ba i lakat no sina mentai la i trace tom bi yakani mi be sukman fe yang denti bet step ne men met khamtam le men met te ni don kam hi ba kani ka jing ya trei lang mangin je don lang bet masu thu hi no do pengawan hang ni kum SP ban de bang im ya trei lang im la hi ban ya yo ya ka jing job te kani kamar bang i mentasi gede jing sakhi ya ka jing ya trei lang jungi ka jing ya don lang ngi kwa hi banang ni sekman masu thu hi fi don kam hi ya ka jing ya rap di polis ro na kular be ya kata ba nakaliang ka polis ngin don lang be ka fi ko bo ngi ba men ne bagi don kita gi brio mo gi phone ya fi ba pen smith pen tieng ya fi te ai ka nomor yang ngi ro ngi don hi ro kom kum no ban pen tieng ya ki pan tang mo kalong kum ta ngi hap ban su thu ba kanu ka kam mangile ke de ban dai be kum ka kan don jo ka ai ta kadang ngi ong ba don kam ya bang finsim ya ka an yakti nim don kam re ban ya sho ban ya dan tang de kita ki kin don mengi pen don kam ro ngi laban pensitam iki